ubala kerni haga dikiat ula peniap yala ka jong ka keme da ka pom ya ka da usde kani ka jingja kala jahat Bidar district jong ka jala Karnataka ki shikme shikon ki juyania man laga sngi namar ba ukhon upan bai kiat haga sngi hat majai ru ula pan bai kiat biang nrei ka keme kam ai sendon todot kumta haga jing sngo bitar ula pom ya ka da usde bar hadin kata ula pet krat no na yin ki bahiang hasam ki lapan kit ya ka Shah Hospital hnrei kala khlat no namar ba la jor palat ka jing mensau kala sapriang ka video ba ka nong pet ya ki khna ha ka wei ka jaka ri khna ha Uttar Pradesh kala sho la tit ya ka wei ka khna red da ka slipar hadin ba ka video kala sapriang ki bor sarkar kila lej ban tokit bad kila suspend no ya ka tai ka nong pet kabala tip kerteng kum ka punam pal ki bor sarkar kila lapru bala set ya katai ka khna bat ki wei pat ki khna red ha ka wei ka senduk wei khna school ubarang shong ha ka class 10 ula sha kem namar ba ula the da ka petrol ha ka met jong wei upara class jong u bat ula thang ye u ka jingja ka dai ka bala ja ha Uttar Pradesh ka daw ba uthang ka dai namar ba utei upara class ula penjat ya ka plus school jong u lapan kin no ya utei khna Shah Hospital utai khna bathang ula sei petrol na ka thuk thuk ka ba penyeng ha phlau jong ka skul ka wei kala not ka bala shabat bor kala kno ba ukni jong ka ula kni jubor ya ka pisa ba ka yo bai luksan nak sarkar bat ka pisa ba ka yo jingyarap na gibreu bakan ya kun kies persya ya MLA barem ka BJP ubabat bor ya ka kala itu baya ka pisa la thep ha ka account jong ki bahayeng hasem jong ka bat ha ba ka pan ya ka pisa kibe panmania ka bat yo log jongka na yeng bat kata ka yeng ru kadai ka ba ka sarkar kala ai khnang yaki bakin syong getsa kinong syong snong jongka narsena ka badon ha Uttar Pradesh kila lap ya ka shinrong kle brio bat ya ka shieng na ka wei ka khlau bat ha bagi pulit kila le ya ka forensic test kila bagi dei shieng jong ka wei ka samla ka badang arpu ars nem karta ka bala jar ngai la lai bnai AA hadian bala tokit benia ukpau la pla ba dei ma u bat laingut ki parlok jong u ki ba peniap ya ka ulai thu ba ka daw ka dei namar ba ka juja na yeng klem ya thu bat ka jingle jong ka kala penja burom ya ka yeng barok koi kumta ma u bat ki parlok jong u kila rabor ya ka shkhlau bat ki peniap sendan ki pulit ka Mumbai gila yo ban kemno ya wei brio bat ya ki parlok jong u ubala thok pisa na wei he spa hadu arklor prap holak tengka daga bakular bakin di ya ka jaka jong ki ha Mumbai kam hadien kila pentip syau baka jaka ka don jingya ka ja bat wei brio kumta kila ong bakan bahaya u ban ya kran penbaik no bat utau brio khnang bakan khoi uru ula ka ngu bat ula penia kendo bat utau brio uba le men le ku mutrai jaka baya kaja nrei hang taru kila yo shet biang yu u samla badang arpsau snem kartana jela Bihar ula persyang ban shim ya ga jing im la jong hakmat ka samla jong u namar ba kam tre ban ya tho bat u bat menta utei brio udan ha pedeng ga jing sitom jur ka jingja kala ja kala asing uplei ha ka ba utei samla ula thang ya la di ha pedeng surok ba kibriu gibayu iya gani gila le yarap yo ban penkit Shah Hospital ulakam bo layalang bat kala san snem rei kamut le phai no seshnong la jong bat kam tre ban ye shong bat u kitu kilong ki khubor kam sniu bat ki kam baman hak lengkari khublai